Paralog ba iet sa sisian pat hakani ka por ni priang sobhaya fi shakani ka channel ka 24/7 house of prayer for all people ka ying jong ka jing doai hakani ka banta ka baar jong kani ka jing ya kren haga jing ya dei ka sensyar ka khadar ka bakat kum ka bible ka tien ka job lai te pastor sa sien pat pastor Shan Borlando ngapriang sobhaya fi hagani ka por ngini apteng biang ngini ka jingye kren haga jingye dei jong ka sensyar ka khadar ka ba kat kum ka bible ne ka tien ka job lai te kumbang le kren hagani ka benta ka ba ningkong haga jingye dei bat ka sensyar khadar kumba philapen i nagi dekot jong ka bible ka tien ka job lai ba kita basan syar kinom pen kenriang ya gejing sensyar kinom le lalot kin le hok kin sensyar daga hok te ngakwa ban kelipat ya fi hakan ka janmi kumbang yu i lahkan nika kitab kabarim ka Old Testament te mentapat ngin ya pek shu ya gejing dei bat kanika New Testament kamtam kaba u Jisu Ukren u hikairu ya gejingya dei bat kani bat kiwe ke benta pidon ayu ban ong halor kani ka sensyar khadar kaba katkum ke e baka Bible ka ong to kublai subun pastor kublai subun ipi baro ki bayo i bat bayo snau ai kublai ipi baro aka kreteng jong tra Jesus Christ nyaingu yo blai bangyo ya kaban ya kren ya kani ka benta ka sensyar khadar ka bakat kum ka kten ke jong blai te ngila ya kren man kato baka ka sensyar khadar ka dei ka bala bu be to blai ka dei ka baha ban bu i ka sensyar khadar la ka dei hingasem la dei snong thau ka ri ka jaj ban riu wa ka perthei baro koi ka dei ka bu blai la bu be bat ngila ya pechru ba kumno kita kinong sensyar ke ban long But ke ka banta jong ki paj ba ru kumta ngile kren te manta hakanika por pat ka bangin kham ya kren kalong ba kumnu kata ka sinsyar khadar ka dei ban long ngila kren manta ka bangin kren kalong ba ngim dei ban lalot bat ngim dei ban bamsap bat ka ka bo Jisu kren ngin ya pek na ka ktin jong long kinong sensyar kim dei ban lalot bat kam syong ru hanta ka jing im jong ki te ngai ngu blai khniat ba ngadon mo ya kenika jing tho i barit ne bala penmi da ka Bible Society of India tikumta kidan ki kitin ki bakodor wei ngalapan ong silan alan eng ngalapan puli kani te hangne ala ong gumno kenika heading hangne pensange ya gajing bamsa pensange e gajing bamsa tingila sami kine de ki hajar telingila sam tigidon gitu ikna balai jalap nga ki ong kalong se pastor bamsam ya kane ong balai kamlong namar hangneru la tho de ka kitinu blai hi ki bopun ki de khot na ka kitin jong blai ting aingu yo blai ya kane ro mo gajing penmi nam tip no ba tho em ni songu ba sim na ka Bible namar kumong tong in ong menta kani ka Bible mo ka ba he bhang yo ka dor ka bit namar ka Bible Society of India gamot kala yarap sibon ila don ngila samru kiti ki Bible ki ba New Testament mo sibon ngila sam ji ki brew te hang ne engan chupule khindia kong gumne kajing bam sap kala long kha kamat ba kong san haki kubor ban ye ka ba menno kumut hagini ki singi ka ba manta kala long ba ka jing ya kren ya gani ka jing bam sap namar balai manta ka jing ya perkhat khia ya ka bam sap kala nang roy hakleng setelak ka perthe te mangiru mentang ya kren hang ne dei bangi le start reng aingu yu blai be ki bun ki bru jong blai ru ki kren ne ka banta ya hang ne la ong ba kaleng setelak ka perthe saudong ka perthe ki kren ne ka ni te khniat nang nen puli susu
Kajing pam sap ka penjot ratai ye kajing itnat ka imlang salang haka liang kayo ke God. Senat ikitin mo. Kajing pam sap ka penjot ratai. Muka longkum ka tu briu ba pong janjot. Oh, jo. Tumut kam dai ka mi tenat ban pong janjot. Kam dai ka mi tenat. Marong ka penlong. Kene ko strat ba kene mo. Kene ka le gumno kakta ia ka imlang salang kayo ke God. Nang ta kajing ya dei para briu kakta lo. Kene ka kajing bam sap kakta lo theki benta baro. Tenak ta kadau ni ki briu jong blai kham tam ke Kristan ne ki baro hi ki briu mo midon baro kene ni keren lang kene ya ka sinchar khadal ki dei ki nong sinchar chnong ki dei ki nong sinchar hagno ko bentar la ka discouncil kene ka jela dan ka ri ka perthei baro ka wei te ka dei ka por ngi laban ong ba baro la ki dei ki pajba la dei ki nong sinchar ki bedon ka boru kala dei ka por ban kino ban kitia mud ban penbej ban penbej no nomor ka por kala dei menta ngai aingu iblay mo babaro hagini gisingi laban ong kajing nang jing start kajing sempang kajing tip kala nang roy te ai kene ka bentaru mo kan roy ken kene ka bentaru kade bandu no khnang bakan khamba susu handai kumbala ong i pastor mentaba baka ka baka ktin jong blay ka kren hagani ka por ngi pe ya kane kham tam na kane ka kitab ka bathmai lene ka jutang ka bathmai ka bau jisu la kren ang ne ngini apet na ka kitin ka jong blay na ka gospel ka jong Lukas kalanong ka bakhat ngini apuli ka dikhat ka bakhat san tete ula ongru haki kemud wong jisu dalade ngini kitin ula ongru haki to sumar to kieru na ka jing kwa lalot baro namar ka jing im ubriu kam syong satia ha ka jing dap kar hai jong ki ki ba udon te kalong kum ka jing maham hang ne baka de ban long kum no to sumar long ban kiar na ka jing kwa lalot baro kemut kanu ka jing kwa lalot ha kanu bentaru kemut ni de ban kiar bat ya kanela ong hi dau trai jisu dalade namaru trai jisu de nong penim nong suspa ublei hi mauhi te kumta ukren ya kani ngangek kalong ka authority ka bor ka bakrau tam ku mangila kren to si ka bor ka bakrau tam ka de no ublei de mau bala bu ka sinchar khadar te une usim kisim ngalabanong une ula kren hi dalade wong to kiar na ka jingkwa lalot baro namar balai de khot ba khatru wong ula keren ru ka Parsi haki udah keren Parsi ru wong gumno ka briwai briu ubaru spa kala seiso bahasibun ngalaban ong kari hang ne kari jong ngalaban ong state long ka kala laman bhau ne briu long kala man bha te jayu la seiso bha te ula puson hala de udah ong kumnongan le pi kasdang banwan ke jingko alalot kasdang kanroy na po ke jingko alalot kumnongan le wong kamut hun ya ka bau blei lo ai hun de lo sedang perkhat kuslai nabangam don jaka hakabangan lum yikiso jonga la perkhat kuslai la perkhat kuslai kumnongan le ndon jaka sulai slei palat hajin sha habala silai palat de deban samno iki baduk le bahai ki baduk le bahai kita ki ba im kan jenjar jing kordit re une pre udang kwaban kenton jisu tungin pule jisu te ula puson de doong kumnongan le nabangam don jaka bangan lum yigiso jonga uong te yakani ngan le wong kalawan ka jingmut perkhat ka basni wapo ngan litigi tiar jonga bat ngan tei ke bakam krau te hang tangan lum yu keu jonga bat ki mar jonga baro de khat kendai bat
ngan ong hala ka mensim ko mensim jonga phadon sibun ki ei balabu lepa labun snem to syong suk to bam to di to le to men kat ba Kemud perkat ya kiwe perkat tang ya kaladi. ya le di kan ke jing kap nap ke jing kwa la Kemusim kuan kemusim kap nap. Ku mangila ong tu sin ba kapen mat la no ke jing bam sap ke jing kwa la lot te jayu ke jing ya keren hang ne Henry ublay ula ong ha u ame ubabi. Kau ublay khot babiet gitu kiba perkat tang ya ladi. Oi long ame ubabi ha ka de ga mit on panno e ga mensim jong me na me ki jong no kin long kita ki ei ki ba mela kre lepa. To ngasu tu kai ko ma phila pule mene mo ba jisu ong ba kam syong agi ei ba briu don kemud kani ke jing im ka batang sipor kemud lada nging super khat tang ya ladi kemud kum kinong sensial ni kum kita kibala la ban yo ya ka jing ker kuno blai ka spark ne ka jing don jing em mular ki perkat tang ya ladi ka jing ma ka ap ka singi jing bisyar ka bau blai un bisyar to pasor ya chuchu kai ka mangi don ban setenat pun ong ne wong ba namaru to la perkat la lot palat ban lum la sukwa ban chulum be te jisu wong la dan simno ye me man ta kamit kini ki jongno kata ke jingli ka ba ba kini ki jongno dengan puli kai ka ba ong ne di khat ar puai kum ta ulong utau ba ken seu ye la de rei ubom long riu bahasa ublay. Kamut kabaning kong habangi yo ye ka jingger ku namar baro ki jingger ku baro dei ba ai ublay. Ka uslap nanta baro i ba ai ublay sudah. Mar po khendau kini ki baro ki bangi i mong ka tin ublay mo hakai kalau nong ba ad khot prak ong kak share bar karupa ka dei ka jonga ten ning kong kai ka momod ban ong ne kalong habau blai ukur ku uai ka dong ka kam ka jam ka jingker ku kalong bau blai kwaru ba ka tu ka jingker ku ka dei ban le lang chiki wei de kata ka dei ka jing nom dei ban kut tang ha u wei namaru blai jongi bi kat yo khun la jong lo ai no na ka ban ta jongi ula ai lapen long duk le de pan perlu spa yangi tau de play jongi jisu te hang ne ni sutu ang ne ka bau trai jisu kren hang ne namar balai ka jing mot ka jung u ka jing kwa ka jung jisu kolong ba ka jing kwa la lot kalong ka bos niu la ka de yikiri paj ba de kinong sunsan ne mano ba khamyo jingger ku kemot ngim de ban kwa la lot bat kata ke de ka jing kai ni dai ban kan mau ya gani baka jingkwa la lot kalong ka bas niu hadu kata kumala krendo jisu hang ni na gani ke ktin ka jong blai tela dangi pulis su na ke ktin ka jong blai baik hang ni puli na kani ka ju hi ka gospel jong lukas no kalau nong ka balai kong kum ne ke khot ka ba khat sao ki sipai kila kali de yau ki ong ni pat ni dai ban le ayu ula ong ruha ki wat le jubor yanoru lemne wat sim klop to ngau hun ru bat laka jong kabaino to kani kanang kham shai su kemut kinong sensyar ki ba sensyar la ha chinong la ha ka dis council lani ha ka state kemut abau blai ula jiet ula ai ki kalat bakin yo ban sensyar lani kum kinong sensyaru haka kasheri lani haganong ru benta mo kamut ba kidei ban so hun kidei ban so ka ba kilayo mo habang ngipet kat kum ka kerdan jongki kilayo to tengamut ban keli phi pasah ring kapor kum mangilaya puli hang ni pet hang ni ka jubab kong so hun ni kata ka te habakum ta kalong ka pop haba kiyo ka kamai ka ji ka bha lani ka jing siu ka bha lani ka spa hato kalong ka pop ka spa kam julong ka pop namar ba kadai ka jingker ku ka spa kalong ba bha
ke jingkar khu kolong ka bapha hanrei kumno padengin penonkam hoi mdei ban le jubor ngimdei ban misuse Hoi, ngimdei ban penonkam bakla la kadei takadau hangne ngamanjur mene ko mangila puli ketuka bat ketokot long kedop batho Bible Society long ba Hoi. kajing bam sap kadei ka hi kajing bam sap kadei ka kajing bam sap kadei kata kajing kualalot hoi kajing misuse ya ke authority ya ke separuh jing penonkam bakla ya bomdei penonkam bakla te hangne ke ba fikli kalong ba hatu ban ruspa ban dap ban biang kalong ka pop kalong ka pop hoi rei kabas niu kadai kaba ich no ya katu kham ich ya katu ban yo blei hoi kata kadai kaba ma te nak kata kadau hangne ka jing maham kam dei ban ong ba wat ruspa ka jing maham kalong ba ladang ngila klet no yo blei ngila klet no igimen simba kodor ngila sulum tangalade ngila kwak lalot kata kakalong kapop hoi kamut ba klem salia su ya kiwe kamut kat nang yo kat tanang raha kata kadai kadon jing ma to ngin ya pech su ngakwa ban keli piro an kapor pech u jisu u ong kumno yakini kibriu kiba riuspa bat kiba le bomdei ya kiba duk ya kiba rangli lani haba ki yo ya ka bor sunsyar ki kelun tang halade ki le jubor ki kwan mentoy tang salade klem da salia yu roj le don bor u jisu ong kumno ngakwa wan keli pi pasor agani kapor u jisu u ai ka jing maham mi kini bri ke ba le da ka bor ki ba le don bor namar ba ublei umdei ublei ubale da ka bor hoi bale siliang khaman ublei udei ba krau hadu kata jule da ka bor ju nyeu siliang khmat hoi tega ktin ublei ko ba ublei jongi ju nyeu siliang khmat yano hakato ke sigi ngila ya kren nang to ngila pule mo ba wat nam nyeu siliang khmat wat nam theo bakla ya ka tarajur jongka ngimdei ban nyeu siliang khmat ban pej ben yano kemut ngidei ban le kaju ya baro bat kata gade ka badon kam tela nangin pej ngani ke tin jong blai hang ne sepang gane ka bau blai ai kum ka jing maham hang ne tambangi ba pule ka bible ngimdei ban suong ban chu pule ka ban pun chep tingi gibreu reng nia pej ya gani ka wei ka ngalaban ong kalong kum ka jinge thu ka ba shisha ka bau jisu ai ka jing kai kum ne ya kane ka gospel ka jong Lukas kalonong ka ba khat riu ngila ban yo ke ka ba phila kali menta nang ningin pej na kane gospel Lukas kalonong khat riu ker khat khanai te mut urius pa ubale jubor bat urius pa ubale ya ka badei ngin salap hang ne arngut ki briu kumno baru spa ru habo kelab mut ke ka ban jayu te ngin pej so ayu ne briu baru spa klem kelab mut jayu la ruspa klem kelab mut le da ka bor jayu kalong kum ne Lukas khan riu de khat ke khanai te tela don wei briu baru spa ubaju kup da ka jan saubtu bat ka jan linen bani udah le pahu ru halakasngi udah le pahu mulai pahu tang yalade bakayin kasam la nong lese nang tangila banyu iru hangne ngin sepule teterang ne ladon ru uwei unong krong uba kerteng ulaseros uba la tap de kito jau mune bepli tap de kito jau baduk uba la jubu halaka kerdop jong tak mo jong tabaruspa labu kerdop to mon le kumno bat ba ujus ngau kwa ban pen kedang ya di na kileng khat leng khai ki baju hap na ka mijung tau beruspa sisa wat ki seu ki juan jilia no ikito jauh kemut salia aibam yu suyo tang tu ki basu hap nami kemut basu yo kat bau bread to te gane ga nang pule teter mengi sapek ke kapan lain sa pencai mo
Kala jate habau tau nongkrong ulayap no bat ulaba no yu daki angel seka syadem Abraham uta berus paru ulayap no de bat la tep yu long de kod arplai te hadu jok ula kmit elagi kmat haba ula long ka jingkodit bat ula yu iyo Abraham na jengai bat yu Lazarus haka syadem jong u te kani ngi kwa ban ye kren cho kendiat top ye kren lang ye to ne te kala ja bau tau nong krong layap no laba ye u haka syadem Abraham haka syadem Abraham hene ne urus pa ula poi sirijok bat ke jingkordit bat ula yo isha tai yo Lazarus haka syadem Abraham bat hangne ngiyo I ke ga ba jan ne urus pa ubom jusalia yanu te pi ka snat long ni yo no baduk de tang nong krong tare da jer kerteng kan ba yu tau urus pa klam jer kerteng te ka snat mo te kan ni boleh jer kerteng namar kala bang komon bi Mut keren yang baru keren yang baru kita le bom salia para brio lagi kita sosial boleh bom salia para brio nama la ta ai kerteng no te kalong no tangi wei brio re jisu don ke jing start ke bakrau ya la seras ai kerteng ya beris pa chong be namar bun beris pa keren tu empat ngangit kan ni kadega kabasisha kabasisha te lo ai kerteng de Awal ai kerteng kam dai su kaparci kaparci kemut ai kerteng re la ong Lazarus te jayu hang ne te jayu tengen pule te ula pertabur ong kok pa Abraham to isne yanga to paru yo Lazarus bonyo wi ya ka kmut simpri akti jong u haka bonyo pen kriet yo tli jonga naba lapen kordit yanga hagane ka tli ding kemudian ulayap nri kadang pang kumju hi ka kordit kumju kata ka kemudian hadu jok kalong hadu kata spirit kes hagata ko por to kendiat kemudian hang ni ngasutu kuma pilapule mene bau jisu ong tu kelenong khat ar mene mo kajing im jong briu kam syong haki ege bau don kemud kadega ni ke namar un sapoi hakajing kordit ka bakrau lada kim kelaumut lada kile bom salia ki bam sap ka wamon ki yu ben ki duk ki suk ki rangli ki juki kata kadega ka ba nilayo ka juba bang ni to pasor ya chu ni ka po kadai ken bong mo pi namar ba hangne kalong kala pau syai ba udon ru une Lazarus beduk kemut ublei kala se kalong kajing tenju yo uru bobu knang Lazarus sang tu unle akum no u airi ka spa palok yo spa mo monoru hi habayo ka spa ka don ru boblei utes tenju kumolong Abraham mo la yo tu la yo kun ublei tes tenju tang bau Abraham ai be te ulong hi ulong pa jong ka jingai ke manu ba kerku bleru lada pi ko ngu pile ku lada suong kum nemo banda dei bau neurus pa ule isne Lazarus ngatrai ka story ka poida kum we kadai une bre sari namar mo Abraham ko mangitip na Bible laong dei barus pa dei upoisya paradise ya benek paradise pa jong gajinget non te kadai kata ni place su telong ne une urus pa long ba ulas ko dit plat hakatu ko dujok long katolik ding ani kadujok mo katolik ding ko subam klem ing ke su kodit nang tu lo su kodit wong sobha ko pat yo pa Abraham ban pendei nice prekti jong Lazarus penjau kendiat narendang la terkong plat to long ke ka ba ngaban piang mo ngastrat plat ko mo jisu long kam syong ki eke udon perkat man kasi khawai kum ta man kasi khawai kum ta henry hang tu tang ban penjau tang sidrop yo su mut kadai kata kadai jing kode kam mentoi ngidon ka spa laning yo ya kata gabor lada ngile bom salia kat bangidang im hakani ka pratai to beteng su jing pule mo te Abraham ulayatu akun
Setenat Abraham kren ben le ong re ka ba akun wong token mau ba me kat ba medang me yo priang ki ba bha ki jong me kumju ru yo Lazarus ki ba sneu henrei menta hang ne yu la pentengen ya me la pen kordit ta ga de jinye per ta ga de jinye per nalor kine ba ru putet labu scam ya ka kharai ka ba krau hapdeng jong ni bat jong pi ba kumta kita ki ba kwa ban lech siliang nang ne sepi kimla lemne kita ki banang tu kimla banwan che siliang sengi kemut kadu jok bat ka peneng kadon kan ro ka rau hadu kata ka jingkai gene kelong ba ni juyalap mo ba ngilej ban yalap rung nyo perkhat kadai ke jing sisa ba artli ki cheka ki don ki belum permanen kawai ka peneng kawai kadu jok te kumta kadai ka jing jit jongi kan ya kanungin jit namar ublay ula penbiang lut mo ublay ula penbiang lut ula ayelo jong kun pipriang yu le snai ki bru bat pinsai yo kata rei ka baneng kong dai ban yo cho jisu yo cho jisu ngai jisu priang jisu ya jeng surit bat kumta ngin sai yo ika buram te kitu ki bala yo ka buram ka spa ka pau ka jing ker kublai nadu nang ne na pertai jing sa kalong ba piang ma kalong ba pa kam dai ka basneu tenrei na kadau bau ni u klem pendon kam ya ka u le bom salia te kumta ka jing im jung u ka poi hadu katu ka jing kodit to nga sultanat kuma phila pen ing tu ba u Abraham mo wong akun kemut bapli la syu walau kwa ban yarap ru don kemut kai ka bau jisu la ong ba kamentoi mo pe ngaru ngakwa ban benrap pe ni ka gospel ka Matius nagalanong ka ba khan riu nagadekot ka ba arpon riu arponyo ngap jisu ong wong kan mentoi ayu yau briu ba un yo ya kan ka pertei baro lani briu un ya pli da e ya la kamensi kire kita hi te hang ni nga sutu ya ka e bau jisu ong kemudian ngi don kata ka kerdan kum kinong sensyar ya ka bau blei ulabu haga jaka sensyar lagalong ka snong this council ki MDC ki MLA ni ki MP ni ki president ki minister ni ki wegwero ki kerdan nong syal ni ki bariu spa ke hespa kamut lada ni le bom salia ya ki parabriu ni bamsap ni le siliang sensyar ka kadar ngi yuroj ngi lebeng kamut kamen toy namar kani kamen siem ndalayap no nang ni kahaban lek ya kmat joble ban sya bisya mut kam phoida ru tenang ta kani kadar nyok ong na bau kun ubriu unwan haka burom kpajung urengkat peki angel bakut but un ainong ha wei pa wei kad bakum ka jingle ka jong u but wei pa wei briu paro riu spa ne du nong sensyar ne riu pat ba ne kemut en sayo bai nong ha kata kasni pasa te kanne pade ngini kare ne kare ka wei ka ban ta ka ba sukmen ba ka ne une briu ude ibaru spa tang ba une ubriu hadin ukalabamut upriang yu jisu te habo priang jisu ule isneiru tengin ya puli sepang ne we briu pede ubaru spa une uju uru spa ude kani ka kospet jong Lukas ka bastumat kolong ba katho hang ne sepang ru spa ubam sali ublei gibriu po surijok ubaru spa ba kalabamut po jobane tingin ya pe jang ni ke gospel jong Lukas kalau nong khat khandai ke khot ka ba nengkong teter ten na ularung syopo bat udang yat leng ba ya ka snong Jericho te jayu hakmi ubriu ubakerteng usakhayos ken mau bro ba ka kerteng jong no ubriu ke sakhayos te kaniru kamdei ka farsi ke de ka jin sisha ka jin sisha tele gumno
ubalong urang ba kinong krong une udei urang ba jong kinong krong kani kamdei kakerdan ka ba nong krong mdei nong krong hasurok kum tu barakbul mdei tax tu. kolektor kita kinong lung khajna Hoi kalaban ong ang kisngi laban day superintendents of taxes tax commissioner tu don uhe nong naliu finance minister u minister jong ka pelapisar laban ong te une jayu ne hoi bat une ulong kumno ulong ubriu ubaru spa te hang ne kindiat iskwa ban yatu epi kindiat kat kum ka jisu syana mar ha kato ka por bo jisu don ka dei ha kato ka por ka dei ka basinchar ka dei ka sarkar room ka sarkar room ka ba don ya ka bor ka ba khrau hadu kata kata te ki bun pade kini ki ba long kita ki ba penyat ya kini ki jinglum khajana te une ude wei taga daw hakato ka por namar ba kasor ka rom kala ban ben pelat ban sim khajana gibriu te yakini gibriu ki bale eto ka kam ki kenriu po namar ki le ben pelat gibriu gibriu tang chui ku migine ku mot ki ong kinong tu kinong lum jubor ni ke ing mot banong hang ne kendiat ki kwa ban ong mo ku mo ong menne ba lada ublei ula ai ka spa la ne ko authority ladangi pendon kam bakla kalong kajing ibeng haki breu pada hublairu kalong kajing ma ka bakra te jayu ne pulai susu te ula presyang khnang banyo iu jisu kata ka ponyela yo ka sultanat ubreu ubaru spa ubreu ubadon ka bor ka bakrau rei ule kumno kwa banyo iu jisu udei uno senat udei bro senat dei babun gibru la spa gim don pori de ban kletno rei une bre wanga kwa banyo iu jisu dei uno henrei umla nau tau paj ba na ba ulong ubaleng kot karenyeng dei Jadi, don gibriu mo laban ong kiba lengkot rei ki don kato ngalaban ong kato ka personality jong kile seka mo kai ka kilong strong ba de don gibriu bolong red kamet kumto tengalaban ong ne sakio su long kumta gibriu se ba don ka bor tene ulong bolengkot karinyeng te namaru how yo jisu mo ya jisu to sau sanajar pojar ki abot jisu te ne bolengkot mut umla ban i jisu te ula kwa yo i pelat le kum ne sakio singe pe mo namar kata haba ulama re haswa kemud ulong excited kwa pelat bani la kemen pelat bani la kwa pelat ngiru ngide ban mare jo jisu ngide ban mare jo jisu te haswa la kiu halorudi hang to nang ta uding dombur bonyo iu naba un sayat nya kata galenti ula tibo jisun sa wan ya kata galenti te ula kiu ho ding dombur te jayu te haba ujisu la poi kata kajaka ujisu te tibet pimdan kam pen itu ujisu utibet jisu manu bakwa manu badan kam utibet te lagumno te haba ujisu la poi kata kajaka ula khmet padula yo iu la ong ul khmet jisu la khmet wangumno jisu la khmet wangumno ko sakayos to hierno koloi na bahakani gasni kadeyanga bansa haying jongbe ngangai sakayos to potela detre am kani ka sultanat palat kalong ba hi kat ka kerdan ka jong u kalong ba utrang manyu i jisu umle ranshu labanong kat tax commissioner finance minister kwa manyu i jisu umle ranshu le kiu hajrong ding juno menta ko minister la ne watang superintendent jong katas kiu jrong ding kan dang ngono ini kalau ngono labanong ba kalau kai ka jeng jabro makra rei uni kalong kat ka spa jong rei seus salia kita ki jeng kren ben gibri bat gawe ga mangayu i yang ni kalong ba
Uhiarno na kajing sarong. Uhiarno upenrit yelade. Penrit yelade. Kat kajing he kerdan kaspa kajing upenrit no. Pendu no kajing sarong ni. Le kena pesenat. So tenat to pasal yaksu kai kwa ngi kwa bani keren. Ingat pule biar. Te ingat pule dekat banriu. Te ulah hier no kloi ru. Jisu wong hier no kloi mau kloi kongo baik kajing kongo. Bat ulah priang singo bahaya dak kabale kemen. Try la penlong kajing kawai. La penlong kajing kawai. Te kai kemud ban ong hang ne kalong ba. Ngis ngo komen hang ne ba kumong pastor mene ba kat kekerdan jong u penrit le depan welcome you jisu ba ngala ban ong se la se kadon banda perkhat ya kata dak cing perkhat beriu kan namla ban long namar mo u de to kekerdan u jisu to kekerdan jisu de ulat tip de nong pun em nong suspa ten de kensu eta baro ulat bret ya kaburam jong u namarung sutu batangung ni balaban ajing im yang bat kum taw la le gani tikai ga baja sugin pule di khot ban nyau haba kelio i katati kelio kren knyum ki wei pade ki bio i o ke la fly ki ong gumno gini ki breu ki ong gumno ki da ong ula le hapo ying ban thia ba sabat ubriu bo pop katne ga de ga mai i ki briu bolong kristan na ki long kum ta te kalong kai ka jingkem dau tenrei uni ngangai usaka sulatip lepai kan tang ba kensu namar u kwa pelat ban yu jisu te tara kensu kemud kini ki briu ni ki kedau keti ki kedau keti mut ki sobiang ya lade ngalaban ong ka bangi kiran Jepang to kan niam kiru niam kala ba kataro ka dei gaju hi kemut sobiang sobit ya lade kedau keti pekpo ikiwe nang tala seban ong ba kumangi keren meneba hak to ko por ki iben kum kitu gibriu te ke kumut ban ong kalong hapreng jongi ngimdei ban don kum kata ka jingmut ngimdei ban iben ya kono ba yano baru spa ne ba duk ne ba long kum no kan thai chanang balong kum no ngimdei ban iben kani kalong ka jingi kai te ke ba ja pule susu Henry haba ulai yeng George sakayos ladon po yeng tu yeng George la su komen pelat ule kumno la yeng George ula ong hau try hak mi ya ka ba siteng ne ki ki jonga atrai ngan sa ai haki baduk la komen pelat but ladang ala sim klop ya ka ru no ubada ka memudui lamler ngan sa siupat sau syak kemud wat la syak mudu lam ler ngan siupat mud kajing penrit jong u kadai ka basisya kemud ngalaban ong hang ni ngayo menemong setenat hang ni ngalaban ong bakani kam day su tangka salvation kajing penim kalaban day sendon ong kataka dynamic salvation kajing penim bala taklut bat met bat mensim bat jemut berkat bat spa bat po dynamic salvation mul ula IT lut ula red lut ailut bat mensim bat met bat pisah bat jingdan jingem baru ne udah ubah sisya hadu kata-kata te kalau ngomong sukumen ba ujisu te lo ong kani kasngi jisu declare no ong pen slam hire hang to you declare wong no jisu wong kani kasngi kajing pen im kelawan kani ka ying namar ba uru ulong ukun Abraham la declare no senang to mene ubrus pa ba klem sali yo blai gibriu upoi surijok but uni menta ujisu ula declare no ba de kun Abraham kun jong blai namar balai ula welcome you jisu la pediang you jisu ula le isnai ki briuru bat kumta ublai ula sem ke jing sngoba te de khot ba spolong nabau kunu briu ula wan ya kaman wat bat ban pen im ya kabalaja to kublai simun pasa ke gwa phila pen i kini griu spa uba kelak wamut yo ya gajing pen im nau jisu nama jisu semuan ban penremnya no yan kadai tolong henry urus pa ubom salia upoi sedujok
te ko mangla kli phi meneng ngaru ngadon kanika dekhot tin blai mo ha ke jing ya dei kalong pop ne ka dei ka ba bha ne ban rius pa pe yang ni kanika city ka ba ar Syakinong korin na kalanong ka ba prat khot khandai ka ong ba u jisu ula penlong duk ya la di ya ka ban pen rius pa ya ni mut ka jing sha kuma phila ai mane ka tu ka hagai mo ar pra ka siar ka rupa kadei ka jong blai kemut kalong ka mon ka jong blai bagi briu kin sin syar kuma phila pen i nang ta kin rius pa tang ba ki dei ya ka ban pendon kam hok om dei ban pendon kam bakla toy ni kapor kam syasu te ngin siap teng pat ha ka banta ka balai ha ka jing ya dei bat kanika sensyar ka kadar te paso syua bangin sange no syua kanika por pidon ayu ban kentu kan pam ya ki perlok be iet ke jupet lengba kanika jing ya kren ga jongi lengba ka bible ha ka jing ya dei jong kani ka banta kublai sibun ya pibaro te kathong jong ka ni ka bangi kren jongi kalong ba kathong banang kong kalong ba ki briu kin nget yu jisu bari nong pen im ku mangi lai kren mane nang ta kin long ru ki ba dap ba biang ha ka men sim ha ka jing mot berkhat jeng ki wan ha ka jing don jing em ka jing le isnei ki briu kanda kala dur ka jing im jong ki kanda kala dur ka snong ka thau kanda kala dur ka sanchar khadar ka ri ber ka judgment riu bor ka ta ka dai kathong jong ni ka jing kren ta kublai sibun pastor ya kani ke ka ba phi ai ka jing kentu kan pam te perlok be iet ke baju ngap ya kani baro la dei mano ru ni ai kublai ye phi bat kumangale yo sngau ha ga jing ya dei bat kani ka bible ne ka tien ka job lai ha ka sinchar ka khadar ni kentu ye phi kham tam ka ba blai ula jiet la ga long ka snong ka thau la ga long ha ka no ka banta jong ka kam sensyar ka district council ka state lani kari barok kawe ba to ngin le hok bat nginom nyau sileng kmat nom le bor nginom le ya ka no ka ba persya ya ka ba ublei ukua bagan long ka jingker ku ya piru bat ya ka judgment riu bat ya ki briu baro kublai shibun ngin sekendu pat bat ki badon kam ni ka jing duai ngidon ha ni ka jaka ar pusau kan ta ki nong duai ki nong yasai laga de ki jing pang jing sitom ki jing ka pie shem nang taru kini ki sekri ki jomblei ki don man ya lap ya ga gospel la ki surok la hakino ginu ki jaka baro kani ke jaka kapli bat singi bat mit pila banwan kublai shibun ublain kerku ya fi kublai